Nga ai khublei step ïa phi baroh iwei pa iwei ha ka kyrteng ba thiang tam jong u Jisu Khrist. Ïa kito baroh kiba ju sngap bad kiba shahshkor ïa kane ka khubor ba ngi ju wan sha phi lyngba kane ka Morning Manna. U Blei un kyrkhu na ka bynta jong phi iwei pa iwei. Ka bynta kaba ngan kren ka long ka hok ka kyntiew ïa ka jaitbynriew. Ïa kaba nga pynshong nongrim na ki Proverb ka lynnong kaba 14 bad ka dkhot kaba 34. Ka hok ka pynkyntiew ïa ka jaitbynriew, hynrei ka pop long ka jinglehrain ïa kano kano ka jaitbynriew. Haba ka hok ka don, ka synshar ka long ka burom ïa kano kano ka jaitbynriew, kam pher ka long kaba rit ne kaba khraw. Ka don ka jingshngaiñ bad ka jingshongsuk, ka don ka jingbishar ba hok, ym don ka jingshah shiliang. Namar U Blei u long uba hok bad ba shisha. Ha u ym don ka jingbymhok ne ka jingbymman. U ïeit ïa ka hok bad u isih ïa ka jingbymman. Ha ki Proverb kaba 21, ka dkhot kaba 3, kaba leh ïa ka hok bad ïa ka jingbishar ka long kaba kham pdiang hun ha U Trai ban ïa ka jingkñia. Ngi ïohi hangne ka jingleh hok ïa ka jingbishar ka long kaba pynsngewbha ïa U Blei ban ïa ka jingkñia. U Blei u buh ïa ki nongsynshar kiba don ka bor, ka iktiar ban synshar, ban bishar, ym ha kaban banbeiñ ne ban leh jubor ïa kiba duk ne kibym don bor, hynrei ban leh hok. Bad haba ka jingsynshar ba hok ka don, ka pynkyntiew ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew ha ki liang baroh. Bad ki jingkyrkhu U Blei ki tuid bad ki shlei. Ha ki Proverb ka lynnong ba 24, ka dkhot kaba 23, ong, kaba shah shiliang ïa ha ka jingbishar kam long kaba bha. Ka ktien U Blei ka hikai ïa ka jingbishar kaba hok. Ha ki Proverb ka lynnong ba 29, dkhot ba 14 ka ong, u syiem uba bishar ha kaba shisha ïa kiba duk, ïa ka khet jong u yn pynskhem ha la arta. Ka don ka kular ba ka jingsynshar ba hok u syiem ne ki briew kiba don ha ka bor yn pynskhem ïa ka khet ne ka bor synshar, ym don ba lah ban pynkhih. Ïa ruh ha ka ktien ka jong U Blei shaphang u syiem Solomon. Ha ka jinglong syiem jong u ha ka hima Israel hadien u David, u la ïoh ban synshar laitluid bad ban synshar bha ha ka jingbishar hok. Ha ka por jong u ym don ka thma, u don tang ka jinglong, tang kata ka jingshongsuk ha ka hima jong u baroh kawei. Ka la don ka jingjia shaphang ki arngut ki kynthei nuti kiba la knieh khun. Namar iwei na i khunlung na pdeng jong ki i la ïap ha ka por mynmiet, ha kaba ka kmie jong i ka la kumban. Hynrei ynda ka la ïohi ba i la ïap, ka la bujli noh bad ka la shim ha lade da iba dang im. Bad ka la buh da itai ba la ïap ha kata kawei pat. Bad ynda kata kawei ka la kyndit, ka la shem ba i khun im dei i jong ka. Kumta ki la ïa knieh ïa ita iba dang im. Bad kumta ki la wan ha u Solomon syiem ba un bishar ïa kane ka kam. Kumta u syiem Solomon u la ong, am ka talwar ha nga. Bad u la ong, to phiah khnang ba kin ïa ïoh lang mar shiteng ïa i. Hynrei ka kmie jong ita iba dang im ka ong, wat pynïap ïa ita i khyllung. Hynrei kata kawei pat ka ong, wat ai ba in long i jong nga ne i jong ka. U Solomon u la sngewthuh ba iba dang im dei i kmie kata kaba ong, wat pynïap ïa i. Kumta u syiem u la ong, ai ïa i khun iba im ha ka kmie jong i. U Solomon u don ka jingstad na U Blei ban bishar ïa kaei kaei kaba shongpher. U la sngewthuh ba ym dei ban pynksan bymdei. Bunsien ka jingbishar hok ka pynkmen, ka pynshngaiñ ïa ka imlang sahlang bad ka kyntiew ruh ïa ka jaitbynriew, hynrei ka pop ka long ka jinglehrain ïa ka jaitbynriew. Ngin ïa peit khyndiat kumno ka pop ka jaitbynriew ka long ka jinglehrain. Ka ktien U Blei ka maham ïa ka jingpynïap, ïa ka jingpynmihsnam, ka jingleh buh jubor, ka jingbanbeiñ, ka jingknieh jubor ïa ka hok jong kiwei, ka jingleh donbor, ka long ka jingbymman, bad U Blei un ym sngewbha. Ka jingbitar kan long pyrshah ïa kiba leh ïa kaba sniew. Haba ngi peit ïa ka jingjia ha ka ri bad ka jylla jong ngi, ngi dap da ka jingsngewsih bad jingpangnud bad kaba pynsmiej bad pynngiew. Kumno bad balei haduh katne, khamtam haba ngi tip ka ri tip briew tip Blei. Hynrei haba kine ki wan jia, i kumba ka jingsheptieng Blei ka la duh noh, ka hok, ka jinglong laitluid kam don shuh, ka jingshah pynïap ki khyllung khynnah, ki kynthei, khamtam ïa ki khynnah khyllung kiba dang lui lui, khlem jingisynei ïa ki barit bym don bor, kaba shyrkhei mano ban ïasaid ban ïada, hangno yn ïoh ka jingbishar hok bad kaba khuid. Ka ktien U Blei ka maham na u Esekiel ka lynnong ba 24 dkhot ba 9. Namar kata kumne ong U Trai U Blei, kordit ïa ka nongbah kaba bit snam, nga ruh ngan pynkhraw ïa ka kynton kaba pynsmiej, kaba pynngiew. Kumno ka jingsniew bad ka jingbymman haduh katne katne jia ha ka ri jong ngi. Haba kine ki jia, i kumba kam don shuh kata ka jingsheptieng Blei ka la duh noh, ka hok, ka jinglong laitluid kam don shuh. Ngi ïohi shuh shuh ha ka ktien jong U Blei kumno ba u Kain u la pynïap ïa la u jong u para u Abel. U Blei u la ong, me leh aïu? Ka jingud ka snam u para jong me ka kang ha nga na ka khyndew. Me long ba la tim na kata ka khyndew. Ka jingleh u Kain ka ktah ïa ka jingïadei, ka pynjot pynpra, ka pynsngewsih ïa U Blei. Dei kane kaba pynlong ba U Blei u la pynshlei ïa ka pyrthei da ka um ha ka por Noah, namar ka jingbymman ki briew kim sheptieng shuh ïa U Blei, hynrei ki la leh sniew eh, la pyndap da ka jingleh jubor. Kumjuh ngi ïohi ba kine ki sngi kumba ki long kum ki sngi u Noah. Lada kam don ka jingkylla, ka don ka jingma ïa kane ka pateng. Kum ka jingkyntu ka long, kam donkam ba ka hok U Blei kan synshar, ka jingsheptieng Blei kan saiñdur ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Sa shisien pat ka hok bad ka jingshisha kan ïeng. U Blei u kwah ba ki briew kin sangeh noh na ki kam basniew baroh da kaba phai sha u da ka jingpynrit. Hangta ka jingshngaiñ sa shisien kan wan pat, namar ka hok ka pynkyntiew ïa ka jaitbynriew. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Amen.